Kubesibo Chairman, so kita kajik penitu, pablaai, na semua kebenru bakini ki parlok baya seran lange kasine kilaya elampang kilaya batai, mulu mula ke kajik tu juga. Ningkong ega kwa banai kublai, yang tribe na jurong, boai ika met kaba, kot kaba kya. Lembat pigi bawan yo nagi senang ki baper hagane ga yo molong ne hapo ka senang no po ngo kemane bani hakma jopi namar hangai ba kato kan le ngon bi bila jui nga hapo ka YouTube channel jonga babo ka kata gumo @ lakhon kaba bathi layiro haga website jonga www.lakhonkaba.com ngala bun ki video bangala bo bangala batai bnia ha Kaya phang mga yeng, kaya mat mga ship. Aray, ngan traba yagata hakal lai benta. Kababenta kaban ningkong batunlong nga ban her hamadan ban yeng kumu kertong simen. Aray nga mau kertong simen nga dayu marway. Kan nengot ki parlok nga don hangne ba senran lang nga. Ngadon ikurim jonga ba don lang ban nga. Katsa bangilay sige thain nong gedong. His yo ka jing ki paiba. Him snowshoe alane ngam snowshoe bagayeng marway. Hoy, nga dayu independent candidate, nga dayu Professor Lakhon Kama. Kaban ningkong balay mga rai ban yeng hagani ka election ka day kajing snow, kajing bitar, kajing kathang kamasim juga katsa mga pen namar kumuna hikay ka school ba nihu katsa bagilay ni so sanay ki paiba kamtam ki paiba nong kedang lane ni ki sor ki baret namar kinang mi majongi lamanta sunflower snem galayat parlok sunflower snem kamne ka baret sunflower snem kamne ka balingkot harway sunflower snem ilayat katsa bangi pai kajing duna babon kapani ba hakini ki sunflower snem hila bon kinong mi khmat hila bon kinong elam hame ngim yo I taw nong elam jingai pokpet I bai sa jingai namar kim yo I sa jingai ngim poi sa kata ka thong bangi diban poi namar sunflower snem layat ka mi ka jingkeli ka wan ka jingkeli hanga dan bak pasya hanga sakat nongin up banyo ka roy ka par ka de ka bha ka hok jongi nilaban au sa sunflower nilaban au sa chispasnem nilaban au sa arspasnem ni up si up kanum poi dan kamban her hamadan nga her kena hamadan berpeni kata ka nongrim ke bangayeng berpeni kata ka mission jonga ke deke ke kita ka jingmu jonga bangayeng hangne kumu kortong jopi nalar ni don kam bantha uwe ubre hapo ka parliament ban sawa ya ka sur jopi ban sawa ka jing jongi namar ngimla ban sa I ben hegin nong mi khwa jongi Tagadong nga mi kena kene akbat ban batai kaban ningkong ko bangala ong kade bet kaba jing bitar bangiwi bandon namar ni jadon hapoka jela jongi ni kemet khamtam napo gi khasi jata jongi ni se yoi nila judon ubre ko Martin Narayan Majau ba ayangi ka land transfer ek ba dayangi nigiligi khnok siap jongi bandon mala ban thechaka hagi sinong gi jongi nila don ubre ko ba bibi lingdo ubala hatta me haga sesara ka khadar nim don shogum kita gi bre nila judon ko Professor Gigi Swal wajulong MP tang gikan mo ka jing no senyang jongi ban haga re ko ta khanda ka pule puti ni don ba barrister pakem ubala long arsen vice chancellor apa kanihu hanre hagani ka kanti ladangi phai ka chobingi phai I phai kanneng salong jogani ka jaga jomi nim yo issue ta breu badai si sa ta breu nuksa bangin bot awat kumangalaong kinong mi khmat ki babon tama kinong pajgai umdon shu nimla kong ki khna samla kane ka dan kamba bain suthoi ki khna samla namar nim yo yano ro hagani ka tor bangin ong ngala ban kwa ban long kumuta lane kwa ban long kumita dan kamban tama dan ka jaga bathli dan ka jaga basuda ni dan kamban wan yala miki khna samaran ba ban wan hakane ka sign politics bakil ai ka jing sishar jongi ka bakhoi ken wara ki bujjongi ban wara ka rai ka par kata de ka mat ka ban ningkong baleng rai ka ba ar parlo ka ba khamya gi parlo joa gila de batai mulu mala ni dan kamba ban sawa ya ka surjongi namar ngala de batai bon ki jaga ka jonga ka kamram jongu MP le se sinteng lene lai pawa ka debe chabar jong ka jala lada breum biang ka teng ka thli breum dan ka jingnang jing sta kum nong ini asad hapo ka driver thawan ka bahe tam jong gari ka parliament jongi namar long ka bolong lada ki kwa banwa ra ka no ka
Kaan na nagnunuga kanon bakin warra kib habon rahi haka parliament. Haba ka parliament hindi ba tayo niya. Namar kumala ne bani nongkran syaiga manta ka ketile ngiwi ka bon ka jingma. Kene ka sarkar pedeng ba ilam da ka BJP man ka sngi ka le ki kam ka ba I ko ba penting ini. I ko ba penser ini. Lingba ki life project kini ki sang bhalang ki baret ki badan ha bar jala kamdam haka jala asam ki penmi ki kenten ki ba company ma yangi ladang im husya ladang im yara tili ladang im bersawaya ka surjongi sapoi ka por ba kine ki sang kinwara ka jingpen project benre hapdeng jongi kinwan ra ya nan ra ya ka jing to kalar haka kam niam bangim sko to na namar kari jongi ka deka secular democratic republic tamon niam de ban kata ya ka no ka niam ni longgat bolang ni bot ka niam bangi ghonkat bamon jongi dan ba hak ban batay yangi ya ka ega niam ba phine bon bot yo ble yu phin mane ka shong hanga ban habi namar ka constitution jongi kala aya kata ka hok jongi hare kat badang ya cipor ni kumba ka jingma kadang ap ble ngom namar ni kumba ki rio sampang nget kene ka snang le ka snang ka bastap kene kelen saben jongan nongto ngaget sama ki progi start nama ki nang menje jo nong mikmat kumala da bogi ba marbat ya jo ki MLA ki babyang dan ka manta ban tha yo MP babyang ban basala ya ka sujong be parliament namar nong kat bolong ladang imla ban ya khon bakine ki pre bale na bar ki jonga sela jongi